Ngi pdiang sngewbha ïa phi ïa ka channel Q&A. Mynta nga don hangne ha ISBT Mawïong, ka dei ka sngi jong ka jingïew ïa ki vote ha ka Khasi Autonomous District Council. Ba hadien jong nga ki don ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Te ngin ïa sngap kaei kaba ka sur jong paidbah don ban ong lyngba jong ne bad kaei ka jingkhmih lynti jong ki na kine ki kyrtong kiba jop ha ki 17 tylli ki constituency. Naduh ba ka mih kane ka party te nga sngew ba la biang palat kein ïa ngi. Namar balei? Ngi sngewthuh ba ki briew kiba don ha kane ka party ki long ki briew kiba pyrkhat ïa ka lawei ka jong ngi, kiba tip briew ïa U Blei, kiba nang kynmaw ïa U Blei. Bad kawei ruh ba ki kular ba kin peit ïa ki khun ki pateng ki jong ngi. Kata ka jingkyrmen kaba ngi kwah. Ka vote ka jong phi ba phi vote sha VPP ka dei ka pateng ïa ki khun ki ksiew kiba hadien. Ngi pyrkhat ïa ka pateng. Mut ïa lade phim pyrkhat shuh, phim pyrkhat ïa ka pateng. Ngi pyrkhat ïa lade, lada ym pyrkhat lade te ngin ym thep vote ha kane ka party. Wat naduh mynta hi ngi khmih lynti. Khmih lynti ïa ka lawei jong ki pateng ki jong ngi ban wan. Kata pat ngi sngewthuh peit lada ki kylla ïa kaei kaba ki la kren, kaba ki la pynshai, ka shong ha ki. Ngi ki paidbah ngim lah leh ei ei, ka dei ne ym dei. Te mynta te ngi kyrmen ïa kata kein, namar ki ong ba na ka bynta ka lawei jong ki khun ki pateng ki jong ngi, ngi kyrmen ïa kata, ngi lei sa katno. Ka long na mynta, tang katno hi. Kane constituency ïa u mei? Mawlai, Mawlai. Na constituency ïa u phi dei? Na Mawlai. Mawlai. Phi la ïoh ïa ka result mano ba tam? La tam. Kaei kaba pynlong ïa phi ba phin jied ïa kane ka seng ba thymmai ka VPP? Long ïa ngi kaba ngi peit ïa uno u briew ba ïaid hok, shisha hok, ba shisha hok. Mut nangne shakhmat phin ai beit ka jingkyrshan ïa ka VPP ha 2028 ruh? Hooid. Lada ka tharai? Kyrshan ïa u Prah ba u ïaid ïa ka VPP ba dei. Ta, khublei shibun ma. Nga ka hap constituency Laitumkhrah Malki. Mut phi poi sha ka thong ka jingjop? Hooid. Kaei kata ba pynlong ïa phi kong ba phin kyrshan ïa kane ka seng Voice of the People Party? Ka jingkyrshan jong ngi ïa kane ka seng em. Namar ka jingshisha nga lei ba ngi beh ban bylla em ka meeting ei ngam ju lap ban leit. Bad ïa i briew ruh ngam ju ïakynduh iba ïeng em. Tang ba kata ka mynsiem jong nga ba dei nga thrang. Nga ka dei kaba ngam ju kyrshan ruh ïa kino kino ruh. Nga shait leit beit tang ka Congress dei. Tang ba mynta ka kynti pat de em, ka pynlong ïa nga ba ngan kyrshan noh ïa kane ka seng em. Ba nga peit hi ruh namar ba nga kwah ïa ka jingkylla. Bad kaba nyngkong eh, namar nga la ïohi ruh da ki khmat la jong ka jingbamsap, kaba shyrkhei bad ka jingkhñiot, ka jingñion ïa ngi uba duk ba suk, ba kamai mynstep bam da miet. Nga i kane long kiwei kiwei long ki, kim pyrkhat te ïa ngi uba duk ba suk long ki ñion beiñ. Te ta ka daw ngi pynlong ba ngin kyrshan ïa kane ka seng em. Ngi khmih lynti ruh ba kane ka party kan trei bha, kan peit ïa uba duk ba suk, ïa ki kup shiliang, ki sem shiliang, ngi kyrmen ïa kata. Ki dei na ka constituency ko? Phin ai beit ka jingkyrshan ïa ka seng. Hooid. Kyrshan pura ïa u Prah. Haduh 2028. Ngi donkam, kaba nyngkong duh ngi donkam ïa ka policy. Ki policy kiba bun kiba dang sah, hynrei kim lah ban pyntreikam tang kawei ruh. Hynrei ngi donkam ïa kaba nyngkong duh ka dei ka policy. Kaba ka policy kam treikam ngin shong suk kumno ha jaka la jong, ngin shong suk kumno ha ka ri la jong. Lada 2028 kan wan. Em. Em, da thong shibun hajar ngin shim, da thong shi lak ngin shim, kaba bym ai ruh. Tapi wei. Ngin ai ïa u Prah, namar balei ngi donkam ïa ka policy, ngi donkam ba kan laitluid ïa ka ri la jong, ngi donkam ban synshar hok, em ban synshar da ka pisa jaka jong ngi. Ta. Ade. Nai phi wanrah? Ha? Nai phi wanrah? Na shnong. Nai shnong phi? Ha? Na ïew na state. Oh, phi state ïew. Phi state kano kawei, phi die hangne kano kawei? Em, 100 na barit. 50 na bahet. Kano tylli la phi la dep die? Em, la bun tylli hi. La die ma. Namar ba ka jong phi em, kam. Bun hi ba shim da. Phi kyrmen ba u kyrtong jong phi un poi sha ka jingjop? Kyrmen beit. Ngi kyrmen beit ba ryngkat ka jingïarap U Blei ïa u Prah un jop beit. Namar kane ka party ka dei ka party kaba ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te ngi hap ban duwai jur ïa kane U Blei jop. jop suk pra. Ym jop ban burom ki. Mynta phi la bna ka khubor mano ba tam ha Mawlai? Ha? Phi la bna ka khubor mynta mano ba tam ha Mawlai? Ïa mynta i teng i sngew ba ka tam ka Mawlai, o ka u tam u Prah. Te ngi don jingkyrmen ba i kum nang tam nang tam haduh ba ngi da jop don burom. Ngi pyrkhat na mynta la ki khun ki kti nga shai la sngi nangta ka mynta ruh namar lada khlem u Prah ngin dei ngin da leit shano shano ngin rit mynsiem. Te hynrei u Prah u dei ka kynroh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te u Bah Ker Bada khamtam i Bah Ardent lei lei katto i shah thngan ngi hap ban pyrkhat kein ba haduh katno tang ju don i mo u MLA ban shah thngan da ki phew sngi da ki bnai. Hynrei i Bah Ardent katto i shah thngan nalor ba u dei u MLA nalor ba u shah thngan katto tang na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumno ngin kyntait ïa kane ka aïu ngim kwah ïa ka pisa ngim kwah ïa kaei kaei ruh hynrei tang ba ngin shong suk shong sngain ka leit ka wan bad ka synshar kaba khuid tang kata hi ngi kwah namar balei ban sngain ki khun ki kti. Ba ki khun ki kti jong ngi kin sngain haba leit shane shatai. Ka don ne em ka jingshah thong pisa phi ha kane ka election mynta? Ngim ju sngewtynnat ïa kata namar na ngi la heh katne ngim pat ju shah ai pisa hano hano ruh. Te kane ka jingkyrshan jong ngi u Prah ruh namar da ka jingkyrshan ba naduh ka mynsiem ba ngi kwah ba ka ri bad ka jaitbynriew Ri Khasi ri paid jong ngi ba ngin long kiba sngain kein lada ngi leit shane shatai ruh kan ngin sngain. Khamtam peit ïa ki khappud peit lada u ïap Khasi hei kein ju don ta u nongwan ïam ju don ta u wan mih. Hynrei da ïap kiwei kiwei ki jaitbynriew ngam beiñ ym dei ba nga beiñ ïano ïano ruh hynrei ngi hap pyrkhat kein. Ïa haduh katno ngi shah ñion beiñ haduh katno. Peit shuwa tang ka jingpot ïoh ka kum ka kam ka jam ba ngi ïoh. Lane kum ki kam ki jam ba ngi ka jingpyrkhat kum kam kum jam. Ngi peit ho ngam batai start ïa kata mo namar kat kat kum ka kyrdan pule ïoh lehse hynrei. Kata ka mynsiem jong ngi ki kmie. Ka mynsiem jong ngi ki kmie. Ngi ba don la ki jong ki khun ngi kwah ba u Prah un Shu, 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 shu. Shu, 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 shu. Hasai, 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 hasai. Phi la bna ka result trai mano ba tam. La tam u Prah ne na. Hat-trick pe, hat-trick pe, hat-trick. Victory. Kaei kaba pynlong ïa phi phi kyrshan ïa kane ka seng thymmai? Namar naduh nyngkong ka sngi da mih kane ka party em. Nang mut ka party ba khlem pisa te mo. Jop shi. Ko ba dei pisa u dang rem. Lei dang jingmih kane pat speech ki dang jingpynshai halor ka nongrim. Kata kaba pynkhih ïa ka nongrim ka dohnud jong ngi kan da ka te kane sha kane party. Khlem ka pisa ruh ka dang lah ban jop halor ka jingpynshai ki nongrim jong i Bah Ardent mo. President. Bad katu kane ka candidate MLA ba don burom jong ngi ba batai. Briew ba ngi la ithuh naduh dang khynnah ka jinglong jingman jong ka mut syrmu ïa ka party ka mut dei ka dang ka ikai ka ba sngewthuh jong ki ka jing. Tip, tip. Kato pat ïa ki sngi ki bnai ki jong ki election te nang ïoh jingmynsiem ïoh mynsiem ngi dang sngewthuh. Dang ka por ka por tang ba kumno ïa ki ba ngin shaniah ngin skhem ïa kane ka nongrim kan. Ngim bieit pisa shuh ngim bieit shuh ïa ka jingkren kiwei. Naduh ba dang thep vote ngi pat ju suk kata ka nongrim aïu ba ki ïa shuh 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 thep vote. Lei dang jingmih jong VPP pat ka jingbatai pat ka long ani ani sha kata ka politik ka long kata ka kata kata. Mynshuwa ka politik ba jakhlia. Hynrei da la jingpynshai kine kam dei ba jakhlia ba batai ma ki ba ka dorbar Khasi Ngong kaba don ka dorbar kaba don burom ka dorbar kaba dei kren halor ka hok ka ei em. Ka dei shisha kaba kren kaba kine kan. Ngi la shitom hi ban pynjop u Prah. Tang wat nga ruh ha u 2023 nga kyrshan ïa Congress. Naduh u MP nga kyrshan ïa Prah. Haduh kumta nga Prah nga ai lad haduh. Tang Prah. Kaei ka jing ka jingkhmih jong nga na mynta ki seng nga kwah ba ngi la kyrshan ngi la shitom nga kwah ba ha ïa ngi ka Mawphlang constituency. Pynleh bha yn peit ïa ngi ki duk ki suk ki rit ki ria bad yn wanrah ïa kiei kiei baroh ki jingdonkam jong ngi. Ma phi na Mawphlang? Nga na Mawphlang. Balei phi kyrshan bom ra nga? Tang hato shita ha ka election shita ka samoi nga kyrshan bom. Te hadien u VPP um don kata ka jingkynthoh nga ai. Don hi ruh kata ka ïing ta ka daw. Nga ïa u candidate jong ka VPP ngam ithuh hynrei. Wat da ka ïing ngam ithuh, nga ithuh tang mynta sa sjan ba nga shim lama. Pisa khyndiat ngam treh la bun ki wan ki nongkyrshan, ki leit kyrshan shane shatai, ki leit shane shatai. Kim ju khmih lynti kata ka bai kali, ka bai bus, ka bai picnic. Tang ba ngan ym pdeng. Mano ba tyrwa pisa? Em, ïa kata. Kita nang kum clear, kita nang kum. Ha ki bor ba la dep ka election. Haba ki bor ïa thong hapoh Mawngap, Mawphlang ne ei. Ki bor ki ïa thong. Da ka heh pisa katno katno ruh ki bor ki ïa thong. Hynrei mynta ym don, nga sngew ban ïathuh ïa phi ba ym don shuh ban nud ban ïakob hapoh Mawphlang dei ei. Ka pisa ka heh, hynrei ka bun ka pisa jong Prah ban pisa kiwei. Ka mut next to MLA pynlem beit ïa kiwei. Next, ngin pynlem beit ïa u Prah, ngin wad la. Kyrmen, bad kyrmen ba nangne shakhmat kito kiba don sha kawei ka party kin sngewthuh noh kan. Ba ha kata kawei ka election ba kin wan, kin ym jied shuh noh, kin jied beit tang ïa uwei u briew ban ïeng na ka VPP. Shad, shad.